ngai ku ble ye pi baro haga kateng batiang tamu Jesus Christ yakitu ki bejus ngap barubor yakani ka channel ke bangajuan shepi do ble kur ku pi ka benta ka ba ngan kren kalong Iaineh haduh ka bakut phin yo laitim uji sui kai ban long ki nong but ba Iaineh haduh ka bakut ka jing im na kani ka pathai kani ka de ka jing khot ka bakrau haduh ka kata ban long ki nong but uji su ka don ka nong ka bakrau bahalandet ka don ka ji bang jukut kum tau ong jar uba Iaineh do bakut utaken uban yo laitim haga gospel Matthias no outside khot bakat lai ukwa baki senran jung u kin Iaineh nama utip kin saya kendu shibun kijing sha shitam kijing sha leben kijing sha kantai kijing shun ya ke ba isi ya kijing shisha namar kisngi bakat du kilong kibasni bon kin shun ya kijing shisha utip ru bakin saya kendu shibun kijing tunju kibele ya ki pen sange an shakriu Jisu ang haka gospel yu anes no bakat san ko bakat riu pi mission legit yang ngan renga legit ipi bat ngala thung ipi ba phin yo ya lej ban sei so bat uso jopi bun yo Iaineh kan jing Iaineh ka pan pau bat pen shisha ya ka jing long ba shisha ubriu ka bahapo jumu Jisu ang ya uding pin itu na uso kumta ban Iaineh haduh ka bakut ban but ya utrai ka dei ka ke bakrau ka bakodor ha ka jing em Krista shishua ka gospel jang Lucas nom arway do ka kandai Jisu ang da ka jing Iaineh minut jong pin ri pin em ya la ka men si ngiyo iya kini sngi ka jing sha pan stom ki Kristan ka lang ki ri ka bertai dan ki ba sha set bandi sha tiet sha panyam ki dan apdeng ka jing pen corded at sha leben ka bakrau Henry ki baskem ya ke jinget ki Iaineh kimshim la ino ban bud ya utra ki tep badan ka kular baskem wa utra un ai ya ke jingim bam jukut ngakwa bani thu ipi la don upri bakerteng polika wala sha ban bon ban len ya Jisu bat la berngam ban peniap ya Henry ula ban pai kdien ban ong pa prapun rusnem ala shakri yo trai omishim le kanu ka kam sniu yanga kumno ngan kren be ya us im wa pen em yanga la berngam yo ban thanga ka ding rei ule juba phi pen shap ting yanga ban thang hading ka ba me tang shipon bat haka shikliman kan jano henrei pimtep ya ka ding ka ba ap ya ki riu baman bat kin yo ya ka jing pin stam bam jukot ka bodang kren ka ding berhem saudong kala keri u polikap uda duai bagi telit ding ki long kum kalama ka babe dakal air new long rushlur Christ Jisu ba Iaineh ban bud yu haduh ka bakut ke jingem bat ka buram ka bakra ka balapan kre yu kum tatu ngin Iaineh skem haka jing e blay in Iaineh aga jinget pashisha plabat sakhi ya kerteng Jisu klem shep ding bat klem jing rai wad apdeng ki jing tinju bapila bani kandu ta wala khad ya fi ulong oba Iaineh bat ubam la ban kala nganduai atrai blay ngadwai haka kerteng Jisu ya rab ai buar bangila ban Iaineh anu bakut ban bud yeme Jisu walong nong pan em ba wala eat da ka jing e ki babam jukut wada preng ki babun ki jing e ba ki jing sha iben ngi kandu habang ya ya kan ikanti ban om ship ding de kanan din uman sema khoi balong ka bor bom jukut un panla babaro ki ba shakri me ken Iaineh hadu bakut na ai lut sheme ka bor ha ka taw chi suduai